Ka jingïaleh mynta ka long ba nga ïakhun pyrshah ïa u president jong ka VPP. Kam dei ba nga ïakhun ïa u candidate jong ka VPP. Kane ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh pyrshah ïa u president jong ka VPP. Sa shuwa mynta wan 2008. Wan 2008 ngin ïakhun. Tang kata la biang ba. Love you. Ma, ma. Ha Prah ïa Nongkrem ba. Nongkrem. Phi dei Nongkrem phi? Ah, Nongkrem. La jop mynta ba Nongkrem. La jop, la jop. Ki paidbah jong Nongstoiñ jong ngi kim dei kiba bieit kum kiwei kiwei ki constituency. Ki paidbah jong Nongstoiñ jong ngi ki dei ki briew ba stad. Kim peit ïa u briew, lada phi ba ïeng da u dieng u maw phi ong ba ka Nongstoiñ un jop ïa u Prah, em. Ka Nongstoiñ kam dei kumta. Ki briew jong Nongstoiñ ki long kiba stad, ki long kiba proh jabieng, naduh na ki kyndong haduh ki thaiñ sor ki long kumjuh hi. Tang kata hi Bah Ardent nga shu bynrap ïa phi ba sngewbha leh ïa ki kam kiba phi dei ban leh. Wat ong ba ka party VPP ka dei ka party kaba phi ïalam da ka jingkhuid napoh ïing. Hynrei lada nga peit nga mut tang napoh ïing ruh ka la jakhlia lypa. Kumno phin ïalam ïa ki briew ba phi ong ba o ka party ka long kaba khuid. Tang kita hi, khublei shibun. U kyrtong ka VPP na Nongstoiñ District Council Constituency, u Dr. Jurisman Ïawphniaw, u la ïoh khur ïa ka nam jop na Nongstoiñ da kaba pynliem ïa u kyrtong jong ka NPP, u Bah Dresar Marngar, da 8718 vote. Ha ka jingpynbna ïa ka result ha ka 24 tarik u Rymphang 2025, u Dr. Jurisman Ïawphniaw u la ïoh khur da 16,928 vote, katba u Dresar Marngar u la ïoh 8,210 vote.